Uriusan pertai belasan tam ke Jelau Berdairu MDC jang kaseng HSPDP bermik khmat dia kamau kan rau konstituensi aga jingakran jung ubur rupang laong bakasinsya kadal bakasarkar hi amla banong lakale hikam ki babyang ne da kumwei hendai ulaong balada kasarkar kabyang balai bakinong rei jongka kin hap mi je surak bandawa ya kahak jengki pat kida hap banyaki ahmadan ka badang dan pat kitenar ki bapaho kapisa ka bakimla penerkam syuru Iba kasarkar Meghalaya berkasab kalaya soyaka seskolar MOU halor kampen baikpo. Hadana kaleng jong ka HSPDP bat mapi pipedang na ambek na gajinya soyaka MOU. Ha kecing dai bat kecing ka ba midon ha kecing ka kaput pedang ka Meghalaya bat ka Assam ki ngala longu wei ni ki ba laya simbanda ba ki por balatep bat ban panan kami ro buit ka bor kumno bung yo ya kecing stu cimut ha pedang jong ka state jongi bat ka Assam nak banta bandon ka songsan jong ki bri jongi ki badon apo boda tu gani ki persang kala ya ta bon snam haka por haki snam ki ba nyau pau snam kalau don du ka komiti ya ka bala thong ka pang na ka banta ban pe ka pang ni ka kot ka center shoot komiti te kaniru kampoi senu ko sa teng di hadin itu kadon ka jingga nga tengam on makan dispute hande kadon ka jing ka encouragement ka jing tur jubor ka jing sya ka jing la benjong ka sarkar Assam ya ki nong su snong jong ha kecelah ki badon haki ka poda industri poda de ki briu jong ni ki la syam jing ya to kata sarkar Assam ko tur syani bat ni pat ban ay ke development ya ki bri badon haki to tanju nimla ban ay ka man ko kom ka badai kan tame jing dai ka surok ka lai ka umat ki wei di ke sarkar Assam ke yala ban tur de ka ay di development di chat ba fikir di sa kan nga ha ko por bangalong kum minister ki lat lenti ngala batu kum forest minister ngalabat buku minister bukti soil conservation ngalabat buku minister wabat ya ka power di abang ayo iya kini ciga jom ki briu jom ki basya ko botak ngalabat lut ki lat ki bu paro kumno ban persang ban penjo je ki kam ta ban kat bakot na ka ta cibit ki cimbiang jom ki briu ki basya ko botak bat ba chat bu lawan se ko ni kat ban kli ya di kat bala nalai ban penpoi ya ki kam tor man syaki kapota kam tam ba di subject dia dai bat ki ba nga bat ka ko po te kala don du kata ka cing nga tengah long kam pe ko ta ka pu singam kwa ban la sikde ni ban sila turmul te ka cia kunu haka snam aracara wei aracara wei haka ba kala don ka cing ya ki penwan dur kumno ban ya penbaik tau sam aga cing syakam da ya aga cing penbaik kicing penbaik ke da tang ka blok one blok tu habaka don da ka cing tho blak tan sar ya ki benta jadi katukan ni benta jong ka janja hel siapa mikir hus na ka benta ka ta ka administrative convenient tendrai ka li sa hatu benta hakaba ki briu jong ka karbi anglong ki simbang de ki ka ki wa asa ki por bom sha ka de ki chungi ka de ki basu san ngam da kemau ha ban transfer ya ko blok one blok tu sha ka mikir hills na ka beta ban bit ha ka sin sha ka kada de handra ha ki wei pat ki banta chung ka chala ngam yu i ba ka dan ki dispute ka de bit ki ching sha la ben ki ching ban ben ti borobor nga tu si ban ya kren bat ki nong ikmat chungi ha ko be dai bat ke ni ka phang ten rei na su si banon ba ngam kip su tu aku nu du uni hu ping kum ban ong no bli ha bo bon ki khat don ki chu su khia ki chu su ki kli ban la ka long ko nu ko du rei bon na pedang jumi berpindah keren sepang ke boda nda por ka ba ya kan bas election plus ngau boli keren khia ya ka ka boda do bom sum thu su ndara ya poi haka jinglong no mikmat ka jinglong minister
le klan bu ti kata bara ti ba kum kini ki mi ki ya ba pon pa ya ki nong snong chung ha ki khabota ha ka ba ki breu chungi mdai bang sukran ki sha le banya ka sarkar asam ti kecela chungi pat kalong telot hadu ko takata ngam tip hakan no kadu ti ha ko ba liang ka sarkar jongi kadai ban sim kia sim ai ni kan andai kren hok ngam tip hakan no kadu kampoi sini sini te ha chal senam arachar ibai ha ko por jong ka pramandata prafula manta government po asam bat ka ike molong ministry hamni hapo celami kaya te nilai ai chimut hi bag ni dai ban ya kerke ya kane kam ndai ban ya la kerke ban ya rosh ni mar ka kam kane kalong very sensitive ni dai ban ya berhat cai tip bakal nom kata ya kibri ujung bad nyin penir ya ke celong ba nim dai ban shala benya ka sarkar asam ndai kumno uneu mahanta ki ban adi ka buik bu dai te kalau don ka jing le jom ki armut ki chief minister sepo khanduli ha ka ba ni inspect ban ni pek ki chaka kumno ban ya la dan rei na tu ni ka por ka ki puk ha ka ba ki nong so snong jeng ka karbi anglom ki la sna da ka kun hun ka ba karpang bat ha ka ni ka por ka ba sna ki ni ka kun hun ka karpang ka ching sha la ben la sat chung ki bri chung ha potar ka ba pim la su ban mudur na du ka sho na du ka krong pisa ka krong bom hok ka bom tip su de ha ching sha nga ha swai ka ta nga ai chimut bangun de ban ki bahkan mami ka ba kum ka ni ten rai ki ba bon kim slow day sing ong tin ya la de ba mi no bon ba ki ting ya ni por de bat ki we de ki ting ya ka hadu ba nga ha ka ba khadu nga ha ban risan na bat na ka ministry no man ba nin sui shong ni klam da prakhat ha ko kom ka ba de ban pet ya ka bit ka biang chung ki bri ku cha ngam slow day ti kum ta ngar risan na ministry hadin gitu hadu kan lo ni ka kam phinde kran ni hi bolong tang minister ka tham mo la do chief minister singkhia la ne diki MLA chung ki badan ha ka tu ka chaka border la de kim sim ye ki ki kle ko long ka tham ye ki bri ku na bar ban ya wan chakmat ban sim ye kumba na nong kum karib hoy ma da ka de ka wai ne ki district ka ba hap hapo ka ching encouragement ha ka ching tur chu bor jong ka asam sha ka chaka jong ka mi khaya ti menta tip kin pi pan sha kan ka ching kali menta ka ding ye khi kan ka bor ta ban ye pen bet no kum no ngam tip chu ha do kan no te ngamut ban terlihat bah kam dai ke dispute kedai ka encouragement dengan kata ya paham malai ba kumno insya encourage paling ni mera persya haba ha ka cakap ni jom to de menta ka ni ka sarkar ni menta po ngalam tu kunat sama pati patna ki de ya take up ni ka ni kam kum ko wei ni ku shu ko badan kam lastly kum ka long ka menta ngasno bu ya san ni kata ka MOU kata ka MOU de ngaptip hadu ka no kata ka MOU ka keciliu ka lengkot ka hadukan no kecing mentoy yang ini pat hadukan no kecing mentoynya ka asam tengah muda kecing masya kan ba ong meniasanya ka bu yang langsung tu su hadukan no kecing sya lada ya keren bagada ka encouragement ka dai bentik ban approach lu ya ka government of India kam tam ha ka ni ko ba hapo asam ko de PCP bat India ko de PCP bakin ai dia cimut ki berhat ba ka asam kan nom kum ka men jong ke cela chung kam dai ban la don bor halor chung ngamu ita ka chung sa ka krimen dai ban dai ka ta kan ka buyu dai ban jasanya buyu ban ong ba ngau halam si
wala ben yingi bori yingi ka para ka bahadi phi bakhan to ka ching sha ka MOU go de banwan da ta kan tikin namar ka su encroach from time to time phi ti ngam tip kin hadu ka no kan na ti ka ching sha na su no ba ching sha ban ya poi shaddo ka agreement ti namar hang ne ka compare kan ka ching xiong ching sa chung ni hai ka chala chung ni ka ba ka khun da siap ka bo pon hi ka dei ha po ka ching penyan jong ka hima ka rai ka snong bat ka diskonsil dai ban sim ya kini into confidence dai ban ya dai ya sulok bat kini hakar kom ka betai ba nang bakan numi kanu ka ching singaw ba su de kum wi pat na ka banta bana pemandur ya kan ni ka cingkerpat ya ka sorka asam ne ya ka sorka India bakin su ba bandong su le cubor ne na ka wi ka po sa ka wi pat ka po ti ni ba mas ngau ba mas ngau ka kat mu pi kwa ya ka ti su tu ma ba ta ka mu itu adu kan mu ka long adu kan mu ka man dengan nama ngak kia kam adu ba su tang ba mas ngau ban ong ba ba phin ya rai ban ai ya cha ka chung a ne chung phi ne chung no sha asam klam ti utrai ka la long shabar ka ching ti bla shabar ka ching ti bla ka ta long kat ba long ai ne priang ne klam priang dai ban yete dai ban yakran dai ban yasupho tande kum ba ka long ta ka pau hi ne ki ko ku bor baro ba kinong san sa sno kinong san sa rai kinong sa ima kita kindang kim tip kim ra ai ya kani ka ching ye pan bai ka ba phi khot yo phi man ta ka mu ni ma su kwa ba ai yo sa ngi iruba hakadna kejingalang jong ka MDA coordination committee usem ong ulang sa dan ka wairu ka sangsan perthai kabar na ka sarkar kaban persya ya ka MOU ya kejing penbaik put kabangi ini hadis council ru kerasim ya kesenjam ka mud banda jujur si Supreme Court bani iba kinang yalam puat presiden jong ka seng HSPDP ujar sekretari jong ka UDP ruang ba kidawa ban pej biang ya kana ka MOU atoi la banong kinai kinang yalam seng riulum jongi kisupan becai upat ba tang ikot khubor kat bahaka kampat ka bakidon na se mi kata penbe ne ha ka kam kum no ne ka ba mut ke ne ka opinion ke ching snau jong ki ne ki no ki kam jong ki sang riulum kim snau dai ya ke ne ka MOU ba menta kim snau dai ke ne ka MOU ki pen pau ke ba phiong la man la da kam don ka ba kum kata ke ching snau jong ki kin pen pau ko no ko do hi ha ba kila la long ba ki snau ba ka long ka ba ka bom de ka bom hun la ne ka bom pat biang ki pen pau ya ke ching snau agak dicerlah dai ke bompat biang bompat hun kira dai banong hakmat jong kami ke ba lapan simrayong mah ami kata hakmat jong kami ya kanu hakonu ko dur ngam tip kan manu ngam tip ya kata ti tandre ngamut ni dah ni hakmat jong kami ni te ni slo bangi syam ba kan kampat biang bangi syam ba kan ka ba don kam banda la hakor kom ka badai ti ngamut kin banong hang ni ti ya kata ka ba ong su lek hakar san politics ne ka no ko dur ngam tip tang ba ki ba bon ki don hi ki ba yo i ba ka ne ka mu yu ko de ki la ka ki don kam ban pe bnya ba ya ka kum bang ong ban nai chwa ba pin lai ka ta ka mu yu to de chia ba phi ong su ya san nga khlam ti bu a bi na ngam su ka wi phi chat ba phi dei ki dang ba dang ki mun ta ka ba ka ne ka mu yu ko take place ha ki ba bon ba ki ka ka wai ne ki nuksa ka bang ai phi ko long ba la da don kam ban sim juga kendau chong no chung no na ka banta ban le ya kanu ko do projects don kam ban ya slok bnya pha ba du trai chong ka duka kendau de ban ya song tho hak ko kom ka bade hadin ga ta nyewan into a conclusion MOU le le ke chi so chi mut ba du trai ula don ka chi so dei ban ai ka du ka chi ka chu na ka banta ban
sna ya kono projek ha ko to caka chung bat kum churu ha bakalong kum ta ha ga chinye sim ya ai kan dau ha ga chinye sim ya ai kum churu hong ne swa pin san ya kata ka mo yu pidam ye su to chung mut bat ki tu kitrai bat ki badon chinye dai bat ki tu ka Kendai kum bakalong menta ka pau ba kisim ki menteri ki long do ki long pa sinong ki trai kendo ki manai ai sipang kani ka amuyu ki se ki hadin bagla tip bagadon ka bakum kani ka chinge sanya dan jongka sarkar ni kaya batu ka sarkar asam kumrus san perthai balak kham rim tam la ban nong ha phio I kumno ya kana skam ta ka biang ne in scale wong pareng not du sipau pen air ting kan no ya kena sarkar di menteri rang ba ki kam ngamla banong ka sniu ni ka pha ngasu I sha ba toy ke pisa ka toy sha bom dan pisa kam dan dengan ong ka pha ni ka sniu namar syau ba pha ro ka pha syau ba toy ke pisa to ya bhalut sha bom yo watang ya ka bai nong ru pli ya sitom lu na try piu I de lagi jong hikmat ru ya kan ka bagi om ka financial crisis tenda hapetang jo ke financial crisis dan pat ki cika ki ba pahu sebadai ba pahu tip mano ba pendai ya kata ngam la banong don pat cika ke bom don ai lu kat hado ba ki nong bala ki yami syasro ban pen I sa ka sarkar ya kicing chongki bakim yo ya ka bible la chongki namar ba ka sarkar kamsi tinga ngam nang banong kumno gede ka sarkar babha ni ka basniu masui kita tang bah ka ba mut ya ka banong kren ni ka ba ka ba mut ka economics kalau nak siliang ki berit kin nang yerit ubahe unang he tan trai ngalabian PV house namar hajar phulai phinang ya khun em ha kaya kun hinang ka ya kun ni ketika politics ti ngan ong ma ar hulai ngan nuot hi ban ong ngan ya kun ngan nom ya kun ya ar hulai ka songkat kum ke cingelam tu por tu kumbalang balong mentata ngata bang bit kinju ni kam ngam sula hi ban cingai ni ni kam tu le pim la ban cingai ya le de ni kam election ru la da ong pe ba ya le am ya le tendai la do pe ba ong long su tin su ya le ni la ya namar ngi yo kidan gibong ba phe baru ba bibilang dor phedai colleagues biar dia jengmut pa biar trai lang perlok pa bibilang dah kistem ki bakam hadir membawa la khamsan kerta la song thajno hadu fi fis ngau ba kamet jong fi kadang aila da pin yakun ya ka paj ba menteri paj ba no fi ong fis ngau tenat kamet jong fi kadang aila menteri nam tau paj ba leng pakan karensan lo da kamet jonga ka mailat kumno ngan sutenat dai namar ba kamet jonga ka ailat bangas tenat datang mas tenat ke da bangru kini kampai ba ka roh do kata ka bang roh do kata tu bamun ngaman ke sini menta ka piu I de lo jong ka man ki briu pi ki kiu ki hiar lo da chia ba ong ba kam bang do hi lu su chen do bin nong ye kendu briu ka kom ko sa kai ba de ngamut ken man ong ye kata ka ar pulai hi tuli tingi ti ha ka politics ni na nong pinok nomor kini ke kawan na kemensi bat haba kamet kitang syak kwa mesim ti ai bitan kan bala di kita so ha ti ar kulai ta tang bang su chat bu pikul di punya ha bo bon ki jaka ki nong tre tu ni ki le ai chmat ka panya ai chimut banong ba ma he bon ki ba ma he don ki ba ma he udang bit ibian ai ban yale biang yang de collection jaka arajar akulai tan bangin pat poi si kecil pengikut kidang yaki bat kedai kum tai kat kum kecil jatuh ke po gejingnya kun pinna ka sang HSPDP ne ketaro kedai gamon cong bobon balang ngam cu pensiong ya kata ha ka met cong
haka mon jong asimat nga kani kadai ke kam jong ba ngalong wei ni ki barit apa dem jong bobon tang ba ngadon cing ai ki jong kondat haka ba ki bobon ki bedon bat nga ki singo bang de bandon lida bat ki su dai ru ya nga bangan si benta ka cing kit ya ka kampai kat kum jing i jong phe kat kum jing long kasan perthai ke pemanta phio i kaseng ayu thrai ma ha haus nam ahdar phulai ke ban yo bat ya kam sensa ka than ban ken ta ka da than ban te imat ke ni ka coalition era ka era jong ke coalition ke kandang petang kum kalong